Lada ki jingha ki sapriang stat kum ke jing snew. Akat no kendalong ka burombak ber ke jing suk jing kemen ke bakrau. Ya gajak benriu. Henry pause kim shem lalong kum ta. Henry ki day penban ki jing snew hi ki bagloi ban sapriang stat. Ha ki no ki benta baro. Ha kalong briu man briu. Ha ke imlang saalang. Kat kum ke jing lum jing tip ke tenat kulit jong ke jela ke yatu. Bat kalapan benar bagi dan kumba palat alak ngut ai ki beriu ki badi ya udrak haga jela jongi. Kani kalapan kendit ya ki babuan balang bat kalabu ru haga jing syep ding. Namar ka jing roistet jong ki nongdi ki bapendan kam ya uni udrang kalalong kumba puar ka ding haulang yap kam tam haga nong ba shlong. Udrak udai unong syun basir khaitam jong kano gajat benriu haga pertai. Kanu ka jela negari ke bala yok ban su thit kloi uni udrang hang tangin salap baka syong suk syong sain ke sedang ban pet no che jengai bat ken sawan pat tang daga jing sngo shep ding ki ba pen seir men sim ya kalong briu man briu bat ki kam sniu ken sayo jaka ban kam trai kli ya ke snong ka thau ka imlang salang kari bat ka jak ban riu bat hang tangin sayo i ya ki kam khla ki ba shir khai ki bompat juja meno kin saja hakari berkajak benriu hi baro kawai bat menta pilayo isya ya kita ki jingja belaja hapo ka jela jongi nadu ka jing penyap ka jing syara bor ka jing tombor bat kin samiru ki nong tu nong lute bat lada kim yo ai haba lute kin sa penyap ru ya ki breu bat le sela ban ong kane ka jingja ka jela jongi kadai tang ka jing sedang angim tip ke ka banja lada ja bagi nong di drop kin don kumba sau san lak ngut lei ha to ngidang don hi ka jing shngan ban lek ban wan ne ban tre ban kta namar udrok hi ude utenra jing sniu bas niu tam hadu kata ubala ban thau ban penmi lai po jaj lai po scare ki jing sniu ngan shu ai tang ka wei ka daw ka ba udrok ula ban thau ki kam sniu bat kata ka daw ka long kum ne udrok hi baro nangi ngitip ude ujingdi ubarem doar hadu kata bat ki baduk ki basu belan nong sngi kin om kot bor ban thit ya u kham tam hagane ka juk kerduk kam lei nang no ken on yo pisa ban thit ya u henry lada om yo pat bandi un om long setia namar ka met ka thrang bat ka kwa lapalat kumta tang ban yo om ban se ban hap lej ban lute na ki breu bat la dadep pat ban lute hap ban penyam yo ba ka daw ka pau bagi dei kinang penyap breu kane ka dei tang ka daw ka barit banga ai henry bon ki wei pat ki jing sneu ki ba udrak hi open mi ha ka imlang salang kari bat ka jat ban breu kumta ka jing yo alat ban su thit kloi udrak ka ap ka jing ma ba krau ya ka jat ban breu kumta kum ka jingkan tulang ya pi ki para samla ki bapet ya kene ka video kan thai bat shinrang tongin kiar lailum laiwa na uneu ujing sniu baklem akor uba pen sniu ya ka imlang salang ngin kiar ya u kum baong ka tin jong belai wat kta wat mat wat taba yo ba pin shulong marau ya hala ka ching em namar shi sin balangop la jawat ban law ne ban ino ya u namar ka met kadap daga jing terang ya u namar don bon ki balangop ha une udrak kila kwa ban light no tang bas ngosi bon pat kimla satia ban light namar ka met ka terang sheba palan bat habala kuslai palat uyalam ye ki breu wat ban susai dro ya kene ngalalap hau parlok lajang kumtai ki para samla khanang ban light na u pidei ban long berbor ki bereu lari ki samla ki baklanya ke jingmut jing perkhat ban om ngop namar bon ki bereu haba khuslai ki di daga jingdi bu ai kum ka kiyat berudrak ban kemen kene kalong ka basniu namar ka kiyat berudrak kilong kum usuri bakup ye kesni langbrat nengkong kin pen kemen hadin kin penjat nangta pidei ban nangru ban jed ye ki parlok ki badei ban yalek yawan ban ye syong kai lang da kabakiar na ki parlok ki bayadi ya bam kham tam ki ba pendon kam yu ni udrak kum juru ya ka kiar wat ong ngan chulet lang henry ngan om di pan
namarken mau uwei usok saw babha unshan kat no kisngi hababu lang bat shipotli ki sok saw ki bapuot namar ki to shipotli ki bapuot tang hapadang shisngi kin sapen puot lang ya uto uwei usok saw babha bat khaddu unsakala puot lang kumta kalong ka jing emro kat no pingshan lada pia shia bat ki breu ki badi drang ani ki badi kiat ha ka bakhaddu ngin kelalong kinong di kiat kinong di drang kiaru na ka penlut kaya ka por syane bersyatai kam tam syabar na laying na marka neru ka kam kalong ka bambha ban syongkai palat syamadan madya ka jing samla kamlong setia ka badai yele ban penlut ya ka por haying kam tam haba ka por kalamen nang ta bishal bnia ru ke parlok kam tam hakini ki singi jong ka social media phimdai ban syushania klumar hano namar bon ki breu kin wan ha ka jing jonga jong phi kumta ka don kam banda yet bat bishar bnia shua hasua banyalang parlok batno namar la bongut ki breu ki belajat bat ki belasya aryam hadu ki singi jong ka jing yap no tang na ka daw ka jing bomnang banyalang bat ki parlok ki sya asyat wat ha ki parlok ki bangi nyaw baki yangi bat tolong ru ki baken mau ya ubelai ha ka jing man la ka singi kene parlok ka dei ka jing pen kan mau lang kum ka jing sneng ka jing kentu yanga bat ya phi kum ki para ja bendreu bangi dei ban kia rai dam lailum laiwa na kini ki jing sneu da ka bangim dei ban mat ban kta ban teba yaki yo bakan salong ka jing kerni bat ka jing yai melian hadin pan ublai shibon